Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong Kat bagi nong song snong jong ke jela baro ka wei kidang ye khun ting e ha ka ba wan ra ye ka khoi ka suba ye ki saudong saukun jong ka mai mariang henrei kidang don pat ki mangkaryang ki bampushi ye ka jingkho jing suba henrei ki ba persang ban bread ye ki jabo jaban shaki jaka ki bamdon ba yo I na ki khmat jong ki breu Haka arpulai teri gubernur nailar arajar arpuai ki reu pat ba ki badang penyang kali harut jong ke surok halendet jong ke Raj Bhavan Shillong kila yok ban ring dur ye ki laingut ki breu ki badan keti ban kawang ye ka plastik bala song ye ki jabok jaban na ka bashim kabu ye ka jing kenja bat ye ka ni ka video kila pensa priang ru ha ka social media Kakinhon lum khubor jong ka Batesi TV tang shuyo ya kani ka video kala lej marmar sya kani ka jaka ha ka bala lap ba kani ka jaka bala bread jabo kala kala longkum ka marten ka bala shlei de ki plastik yong bala song ye ki jabo jaban ya ki bala bread bean de ki reu shem kabu